Isin perlok ngapreng so bahai pi share ke YouTube channel ko jonga. Ba kani ke por ngakwa ban hikai pi ke tu jingrai rap atrai. Te hani ke por ngala pen lui uki namar ba utu ki ngamla shuban rai utu ki namar la hai. Te ngakwa pen inuksa. Te ke tu ka jingrai ke dei hu ki e. Ting hap tem ke skill jong e. A B C sharp D E F sharp G sharp E. Ma, te intem itu haka skill jong u E. Te ki chords ki bangan perenkam ngelada pelat itu ko video ke bede halor ki chords. Te ki chords ki bangan perenkam hangne kinde ki sus2 chord, sus4 chord nangta kitu ki -7 chord nangta ki slash chord kitu ki bangla dep batai phi ka video ka bladap te kumno in peran kam ki slash chord ki sus chord bat kumju ru ki -7 chord ban tem ki jingrai te tong ni ya chkman ni im haki sngi jing ialeh Lynti jongngi dap tang jingeh wala hangne dei tang ieng shong basa Pynban ngibe jingthala te gitu gidi chords ki bangin tem bentang te ning kong ngi tem e ngi im haki ma ngi im haki te ketika diang tang iwei la biang bat ketika mon ngi bat yu e chord ngi im haki te wei ni de u slash chord ma mga tementa de G sharp slash E hangne ngi penan kam yu slash chord ngi im haki sngi jing ialeh tau de u -7 chord kaman u F sharp -7 chord itu i im haki sngi jing ialeh i pai ho e major Lynti jongngi pai ho D nang ta pai ho C sharp slash A dap tang jing e ma Lynti jongngi C sharp slash A dap tang jing e tu dap tang jing e cái B-7 dap tang jing e E major te say sin A G sharp slash E F sharp minor E major D major C sharp slash A B-7 E te tang kitu gi chords tang kini gi chords ngin pen kam ke tuka jingrai i im haki sngi jing ialeh Lynti jongngi dap tang jing e wala hangne dei tang ieng shong basa Pynban ngibe jingthala tau de u A sus4 sampai ho A sus4 pai ho A major di plus 2 itu
Dia ketu ketika dekat. Dia buat chorus pada apa ini? Untuk rap Ah Trai di F sharp minor. Ah Trai E D. Doing hasen E da jongngi. Ma, sisin. Sharp minor. Ah Trai E. Doing D hasen da E biang jongngi. Ma, sisin. Di hang tan lapoi doing hasen da jongngi. Pihak benle yu ne pikir. Anta pikir do B-7 shau C sharp / A. Kamu dengan peni mesin doing hasen da jongngi. Khlem Ma Me ngim long eiei pyrthei ban long sakhi kiwei. Di hang tu masan po ini pilaban kia. Kita pilaban kia. Khlem Ma Me ma sisin jongngi. Khlem Ma Me di Khlem Ma Me ngim E long eiei E ha pyrthei F sharp minor. Ban long sakhi B-7. Ban long sakhi E major. Sisin B-7. Ban long sakhi E major. Ban long sakhi kiwei. Di tang kini kublai shibun perlok but lada pimpat subscribe ke channel ko jonga so ba ban subscribe ke channel ko jonga kita mangala ban penmi shushu kini video tingin saya syam yang hakoi pat ka video kublai shibun.